Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. U kyrtong ka seng Congress na 18 Mawkhar Pynthorumkhrah constituency u Bah P N Syiem u la khot ïa ki paidbah ka Mawkhar Pynthorumkhrah ban nang ai ka jingkyrshan ïa u ha kane ka election MDC kaban wan. U Bah P N Syiem haba pan jingkyrshan na ki paidbah ba ki dei ban sngewthuh lada ki paidbah kim jied ïa u ha kane ka kynti kin sa babe, namar bun ki mat bad ki aiñ ba u la wanrah ka long ka jingmyntoi ïa ki dorbar shnong. Haba ïalap election MDC ha Ïew Pynthorbah mynha ka 10 tarik u Rymphang, na ka liang utei u kyrtong ka seng Congress u la rieh tngen ha ka VAP na ka mat rangbah shnong jong u snem 2014, hadien ba la shah sloit ïa ka bor iktiar ki rangbah shnong. Ka nongpynneh, ka nongpynsah ban pynkyntiew ïa ka riti ka dustur ka jong ngi katkum ki tynrai ki jong ngi. Baroh ngi ïa tip bha ba ngi ki Khasi ba dei ki riewlum ha kine ki thaiñ North East, ngi don la ki jong ki jong ki jinglong tynrai ki jong ngi. La ka long ha ka shim kur shim jait, la ka long ha ka shnong ka thaw, la ka long ha ka hima, ki raid ki sngap, ka jinglong trai ka khyndew ka shyiap bad kumta ter ter. Ba ngi sngewtynnat shibun, ba ngi sngewnguh ïa ka Congress Party ha u snem 1947, 49, 52, ha kaba ki la buh ka jingïada na ka bynta jong ngi ki riewlum Khasi, Garo, Jaiñtia kiba shong ha kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi, da kaba ki buh ïa kata kaba ki ong ka khyrnit kaba hynriew. Kane ka khyrnit kaba hynriew, ka objective, ka jingthmu, ka jingmut ka jong ka ka long ban ïada ïa ki riti ki dustur, ïa ki hok tynrai ki jong ngi da ka Constitution jong ka ri India katkum ka Sixth Schedule. Bad haduh mynta ngi long kumne kumba ngi long, dei namar ka jingdon jong kane ka khyrnit kaba hynriew kaba la ïada ïa ngi ban neh ka kur ka jait, ban neh ka shnong ka thaw, ban neh ka ïit ka hima, bad ban neh ka khyndew ka shyiap kumne kumba ka long. Ki paidbah, na kata nga shu ban ong ba ka jingjied nongmihkhmat sha District Council ka long kaba donkam eh. Ka daw ka long namar ïa ngi la ïada, la ker da kane ka District Council kaba don hapoh ka khyrnit kaba hynriew jong ka Sixth Schedule. Khyndiat ngi paidbah ngi kwah ban phin sngewthuh kaei ka District Council bad kaei ka jingmyntoi jong ka. Nga kwah ban ai tang ka nuksa kaba rit. Kata ka long ha u snem 2014, 15, hadien ba ka High Court ka la khang ïa ki rangbah shnong ban treikam ha ki shnong ki thaw ki jong ngi. Baroh ngi sngewsih, baroh ngi pdiang hapdeng ka jingsngewkhuslai. Namar kumno kum ki nongshong shnong kiba shong ha ki ri Khasi ki jong ngi kin ïoh ïa ka ban pynthikna la ka dei ïa ki kot ki sla, ba ki dei ki khun ki kti, ka khyndew ka shyiap bad kiwei kiwei. Hynrei kaba ngi sngewtynnat ka long haba ngi leit sha Supreme Court, ka Supreme Court ka ong ba ym lah ban khang ïa ki rangbah shnong namar ba ka don ka District Council ïa kaba la ai bor khnang na ka bynta ban ïada ïa ki shnong ki thaw hapoh Ri Lum Khasi. Dei halor kane ka nongrim ba ngi sngewthuh ba lada ym don ka District Council, nga tharai mynta ngin ym ïohi shuh ïa ki rangbah shnong, ïa ki dorbar shnong, ki dorbar dong ki jong ngi. Bad ha kiwei kiwei ki bynta jong ka ri India, ha u snem 1993, la wanrah ïa kane ka jingsynshar panchayat ne parishad, ka Congress Party ha ka por jingïalam jong Rajiv Gandhi, ha u snem 1949, ha ka por ba ïa kren ïa ka 73rd Amendment, la kren shai ba na ka bynta ki North East ki jong ngi donkam ban pynneh katkum ki dustur ki jong ngi, ym dei ban pynwan treikam ïa ka panchayat ne ka parishad. Ba la dei kiwei ki party nga tharai kiba synshar ha Delhi, kumba synshar ka MDA mynta nga tharai, mynta ki shnong jong ngi ki la kylla parishad, ki la kylla panchayat. Ïa ban sngewnguh ïa ka Congress Party kaba wanrah ïa kane ka jingpyrkhat, kata ka long ban ïada ban pynneh ïa ki riti ki dustur jong ngi ha ki Ri Lum Khasi ki jong ngi. Haba ngi phai ha ka jingïakren ha kine ki sngi, bun ki nongkren kiba ong ba ka Sixth Schedule kam lah ban treikam. Nga buh ka jingkylli kata ka long, lada ka District Council kam markam, kam long kham bor, ngin ïa naduh noh ïa ki shnong ki thaw, ki ïing ki hima ki jong ngi. Ki sngewbha shibun tang ngan kynit sngi kumba kren da i Bah Ri Slan, ba nga ïa ban pynurlong ïa ki aiñ ba ïadei bad ki dorbar dong, ki dorbar shnong, ki dorbar kur, ka seng kynthei, ka seng samla. Bad bun ki kur jong ngi ki kmen namar mynta la ithuh ïa ki dorbar kur, ïa ki rangbah kur da kata ka aiñ kaba ngi ong ka Khasi Custom of Lineage Amendment Act 2023. Ki seng kynthei, ki seng samla, ki rangbah dong, rangbah shnong, dorbar dong, dorbar shnong. Mynta ka don ïa ka aiñ kaba shai ban treikam ha ki dorbar ki jong ki katkum ka elaka.